utrai kajing ai kuble ia pi we hagan ga step haga kerteng bat yang tam utrai Jesu Kristus nong panin joni ya ngo eu blei bo ai ni si sian pat ya ga lat kam tam habangi la ban yo skoi ga tin ga jong blei ban sha skoru ya ka ashwa bingin le hi kam gi jam joni to ai ba ka tin ga jong blei kan rung shwa ka do no joni ba kan nong ga ji hi kai ngi bangin em ngin ya in tring ta hagan ga sni tingin ya pet nga nakaktin ke jong blei ka benta ka bangan kran ka dei kumno phin pen khre ya ka eryom jong ka ji tingin ya pet hang ne ka dan ka benta ka bau Jesu wan ra ya ka nuksa kumno bangin le habangi ya kendu kita ki eryom jong ka jing em ka ubangi de ban long ka ka bangi de ban long ki ba kumno kita ki brio ki bangi de ban long bat ka ka banja ya ulan de kan no ka brio pa ka eryong ka wan la da kidan ya ka nong rem ka pas kam ini pe hang ne ka bible ka ong an pule na ka gospel u Lukas ka nong ka ban brio ka da khat ka ba sa punyo ka ong we baro u ba wan hanga bat u ba yo sngo ki ktien jong ha ba ba le ru ki nan pen I happy ya no u srep snap hang ne sa ku pra ka ong u long kum u brio ba te ka yin ubala ti bat ubala ngam chiliu bat ubala seng nong rem halor umau siang te habala ja ka jing shilai ka kala shokat thap ya kata yeng handrai kamla shu ban khi ya ka nabala pen shong nong rem ya ka halor umau siang hang ni ya pet nga Jesu ai ga nuksa ya kita ki brio ki badan ya nong rem ka baskhap ande ka ong ba undi ubrio uba shashkor uba yo snow ya kaktin bat uba le ru ya ka ulong kum uta ubriu uba latte ya ka yeng halor umausia ka bamut ka nongrem ka bas kamba tigan ya ka dur jong mausiang ka long ka dur jong Jesu Christ ha ka jing em jongi habani daniu Jesu Christ ka jinget jongi ka seng hau Jesu Christ ni nget Jesu Christ bat haba ka nuga jing ka la ban wan ban sho ka jing em jongi ki ting pen kyang ki babon ki jing ki babun ki jing kendu ki babun handre anom la ban pen khalam be ka jing jongi larangi la seng nong rem ya ka jing jongi halor mau siang balong uji sukres tikani ka long aktien ka jong blei ka bani ha ban kan mau ka ka badan kam ingi ka long bagi dan kam ban long ki priu ki ba shashkor bat ba yo snow ya tin ka jong blai shashkor ka bat le ya ka ta ka di ka badan kong abang ile ka ban I bangi long kum kita ki priu ki ba start ki ba seng la ne ki ba te nong rem ha ka nong rem ka ba scam ka ba long uji sukres ni seng nong rem halor umau siang ka ba mod ni te ka nong rem jongi ni te ka nong rem jongi halor umau siang ubalong umau siang jing pedem ka ba mod ka ban I ka nong rem ka ba scam kanom la ban pen khi ya ka jinget jungi wat haba ki jinge ki la ban wan ka bar ba de ha ka do khat ka ba sa pu gan dai ka bible ka ong kum ne snap ngan pule andre utau ba yo sngo pat ubom le ulong kum ubriu ubalate ka yeng halor ka khando ha ka gospel ka jong u Matthias uta ubriu ubom shashkor la ne ubom snap la ne ubom le ya ka ulong kum uta ubriu ubate ya ka yeng jo u halor usia bat uslap ulahap bat kiwa kila yashlei kiler kila yabe hang ni ka ong ka gospel ka mga puli menta ka gospel ka jong Lukas ka ong ka yeng ka patay halor ka kando ka ju ka dan mau siang kanom dan ka nunu ka jing scam kalam nong rem ya ka ba ka kala sho ka thap kumni ru kala kolon te ka jingjot jong ka ta ka yeng kala long ka ba khrap sa ni ka bible ka ong ba ya kita ki brio ki bom shashkor ya ka tin ka jong blai ki bom le ya ka kila ban yo so ya ka ta ka tin mane ya ka ta ka jing hikai andre kim le ya ka kim practice kim le ya ka ku ba ka tin ka jong blai ka ong kilong kum utau brio ubate ala ka yeng khalam ka nunu ka nongrim ka baskham la da bishna yeng la da amdan ka nongrim ka baskham ka la da ujumai laban wan la da ka eryong ka laban wan ka jingslei ka laban wan ka ta ka yeng ka nung la ban yeng
kalaban kulan bat ka Bible lele ka ong bakata ka jing kulan lani ka jing jot jong kata ka ying ka nong ka bakrau amar balai ka nongrim jong ka nong ka baskan tiha ka ne ka step na kwa ban kentu ye pi tongin te ya ka nongrim jong hau Jesu Christ ya ka jinge jong hau Jesu Christ uba ulong ka nongrim ka ba scam ni we pi we abang ni dan ka jinge Jesu Christ bo ka jinge jong hau Jesu Christ ni long kum kita ki brio ki batei ya ka nongrim halon mo siang ka ba mut alam dan ka no ka jinge ka ba la ban pen kolon ni alam dan ka no ka eryong ka jingem ka ba la ban pen phai dien ni ngan pule shwa bangan tuai ka ne ka step ka Bible ka ong nakasisi jong Jacob ka nong ka ba ningkong ka dukhat ka ba atu ar ka ong te to long pi ki nong le ya ka ktien ban om tang ki nong sngo da ka ba shuko no ya la de snap to long pi ki nong le ya ka ktien ban om tang ki nong lo sngo to ai bang hiru ka ne ka step la da pi pule ka ktien ka jong ble ka ktien ka jong ble ka pentu pi ban le to le ya kata ban wat nom long tang ki ba shu shash kor ban bangin shu penjak no ya ka ha kata ka jing yo sngo juni bat ninom le in long pen ban kum kita ki bri ki batei ya ka nong rem halor siap ka balada wan ka nu ka jing kata ka nong rem kata ka yeng ka laban khalam la ne kata ka jinget juni ka laban kulon la ne kata ka jinget juni ka laban khalam ai ba ka jinget juni ka long halor mau siap ting pan em juni ai bangin tei ka jinget juni halor Jesus Christ la da bang ha bangin nget Jesus Christ eryong ki ba kumno kinom lawan pen khalam ne jinge juni to ai ba nong rem jungi kan long hau Jesus Christ te ngan duai kan ka step ublim kur khu pi we baro ki ba sha skor ka tin ke jong blai par nganget ba kan ne ka tin ke jong blai kan long ga ji hikai hi we ngan duai atra ji sungai mu eme ga ne ka kubor step ko try ka ba me ai ni try ngai mu in ko pa ble ba me kur khu ni na tin ke jong me kur khu baro ki ba sha skor ble na tin ke jong me ai bingin long kita ki nong te ka nong rem halor Jesus Christ balong mau siang jing pan em juni loni ka nong rem ka bas kham comparing ko pa bangi kanu ka jing andre nin dan na ble kata ka nong rem ka bas kham ka manung dan ka nu ka jing ka bala ban pen khalam no ka jing juni hame try kal khu baro able ki ba shash kor ka tin ka jong me ha ka tang Jesus dai amen blen ko khu baro ku ble shibul